Kekasi Students Union Nongpok Circle harengkat ke Sidon Unit mentasngi ke arpusan terik uleber kila nok senyang deki Ben Shong bat kides syaki bor penyat school jong ke Sidon Secondary School ke belongkum ke Sinjam ban kershan ni kishlem ai jing nang jing start ha ke ban kentiu ya ke pulih ke dangli. Ha kini kesengi baka KSU ke lalit ban IT kini ki Ben Shong bat kides dalam kemat do samla John Lingdo kum Presiden ke Nongpok Circle Usamla Ban Shanlang Khar Shanlor, General Secretary, Usamla Vicky Rani Finance Secretary, Nalor Kiwe Kinongilam na Sidon Unit. Lashim tipat yakini kijing ais ngobha do headmaster ke Sidon Secondary School, Uba James Nongsit, ha kajing sakhilang de kinohikai bat ki khana school. Kumban shipentip pa ke Sidon Secondary School ke di ke shlem ai jing nang jing start ke belaseng na du usnem kat kendai spa kendai pupra ke bekershan hi de ke dor barshnong Sidon. Ke dei ke bedang don shipun ke jing duna ban penbit penbiang ye ke jing don kam jung ki kena school. Halor kini ke benta ke bela pelong pat ikinoyalam ke KSU ban mi syakmat ban kershan ye kini ke shlem ai jing start de ke shpauset ki ben shong bat ki des ya ke bala IT syaki bor penyat school ke Sidon Secondary School. Kalayat, hanray PUE kumne kumba kalong kumne, kadai ka school hakaba la penyat, la kadai hapo juga management juga dorbar senong Sidon, kadai hapo juga jikpe jikme juga dorbar senong. But bulsen ya ki jingyarap nagaliang juga department ru ngim da kamyo, hagaliang di furniture, hagaliang jung kino ki jingyarap, hakaba ngala bulsen ngila persang ban lek ban pan jingarap harai ki ong baik nagaliang jung ka department ngim don ka fon la nakam don scheme na ka banta jugini namar ba na ka banta jungi kino hikai ho nilayo ya ka grant ka badai ka ad hoc grant harai na ka banta kiwei pat ki scheme na ki jingarap na ka banta jung school ngim da ju khamyo don tengkat ba niyo harai ki bobon hi ki jingdon kam ngimyo nagaliang jong ka department lan nagaliang jong ka government nagata kadaw bunsin ngihap ban haikmat sya kano galat ka ba naglanti ka ba ngiyo ban ban yarap lam na kabanta ka school sungi but kumban suya tu epi ba yamanta hakine ki kapto kanesnam ka ba school hakaba ilashem na ki kana school kolong life ho tangka shibnai life ho tangka shibnai ladang into ha ka shisnam khanar banai kadang long tang slice pa ndru pho tangka shisnam but nagata kadaw kalong ka ba shamjanjar na kapanta jungiro ban manage lanai bangin penbiang o kidon shibun kiai ka bang idon kam ban penbiang na kapanta jung students but na kapanta jung ka school ka infrastructure ba kiwei nagata kadaw handrai ngimla pat ban shim ya kana ka school ka babon namar ba ki kena school ki bawan ha kana school ka jongi ha ka babon sin ngilale jingo ya ki kisem jong kiro ngitip bawat kane ka by school ka balay ko tun karu kat kidon kattu kat ne kilong yeng ha ka ba kimla ban seo ha ka bang haban map na kata kadaw ngimla ban shim by school bon ka galong kum ka jingarap nagaliang jongi kinong panya ka school ya kini ki kena school kiba bomla ban lek ki wei ki school ban kata kadaw ngalong kum nagaliang jongi ban yarap ki hanrei hagawai kaliang pat ladangi le kumne ni ro ni shem jing kumno ban manage lane ban ran ka school jongi hanrei warla kataro da ka jingarap jong ble ban ka jingarap jong ki wei pat ki badon ka mensim ban yarap na ka banta jongi ngilala ban ya peniai telun ya ka school jongi kum kanuksa ha une usnem baladep arajar arpusaw ha ka ba kitin kila jotlot ki kamra kila pralot kila ka floor ki jingkhang kila jotlot ki yet don show kala pralot ka school harai da ka jing isnei jong blai lengba jong hapo jong ka jing pe jing kme jong i sa David ibade i manager jong ka Bethany hospital ila approach but iro haba ila pet ya ka school ila isnei hadu kata ila ong ba kat ba ngala ban yarap nganai ki yarap but mention snam lengba jong ka Bethany ha ka kerteng jong ka jing sa jing mau ya i Dr. Silo
ilai kan full renovation na kabanta ke school jungi patanum baro away korong bat repair ki caka ki bala perang ki jingkhang ki yet bal ko ni layo bat ni rasu komen hadu kata abang idon kum kide ki breu ki ba don kamen sem ban yarap na kabanta jungi bat kamtame na kabanta ki khna school bat ha kane ko por ka bamentaro i dab da gajing sukumen ka bakraw hadu kata ha ka ba nakaliang jongpi besen ni la approach pi ha ka ba ni don kam ya kene ki jingarap ha ki ba buon kiliang bat ni ra i ba ki ben ki la duna bha ki khana ki la haban shong khapnya itip sya kene ki jaka jungi kalong ka ba shet jenjar ba ban shong khapnya bat ni la i ka jing jenjar jungi khana bat ni la approach pi bat phiru pila kloy ban simkhia ya kene bat menta kasngi kilawan ra ya kini ki ben ki des naga benta ban pendot kam kini ki khna school jungi kublai sibun ya kene ka jingkloy jungpi ban ya rap ya ka school jungi bat kumka dak jong ka jing pedang su baha na ka benta jungpi kum kinong yalam jong ka seng ke siu na su baha ban khot ya ki khna school jungi ban pendeng pin ups naga benta jongpi khana school pule jong ane school habilio banon IT ya kine ki ben ba pin pendon kam ha ka ba pin yo ya ka jingnang jing start ka deleng ba kine ki ben ki beriet lane ki jingai subha ki beriet nakliang jungi kum keseng siapi kum ke school kum juk ki nokpet nokpi nokpriya jang ane school dan nakliang keseng ngatrai ba kamdei kesen ke beningkong bengiwan ban senyang nane ban ai ta u benhei siapi kum ke school ngatrai ke kelak mendai kesen ke bar namar kesin ke benikong lanang bakla kadai ha jing mi khmat jong kene ka school lanang bakla saka subur rokok kabla mi arhajar fly kabla mi khmat na ka jala ka jongi support nong ba delhi hak ba nak ka school hak lian ke thai kan da 17 kelio ban mi khmat ban simbenta ba nak lian ka seng kelio ban ya snok tilang wat hai bor ibret leng ba jong ka district bat mata kesin kadai kesin ke bar nak lian ka circle kelio banwan ban ya terong lam ki kakti kemon ti kediang jungi lengba ibor beriat halor ke jingdon kam jopi kum ke school oi nitip ha baro ba ke jingnang ni start ndai we bulum ya ni kum ki kun samla ki ba ngi dang hap ban prang ya ke jumut perkhat dam ta ka lawei segesngi ki por ki ya ki maswan ndrei maswa banong tang kawei ba kum ki khana pule ki samla pule ba to sim ya ke ka mi na prang kini ki sau kunro ka phio lengba ki kmi pa ki bar ki jong phi ki bai yo tau jinang jingtep pendon kam hok ki ya kata kasap ka ba ki kmi pa ki bar ki ka ya phi nadu kriam ka ben ka ktien ka thlen ka kor ka burom ka ya ki yang turi to sundong ki namar begini baro ki dei kita ki momer kumba ka jaj benriu ka jikam lan ka jaj na ka por ba lengba jung kita ki ai ka ba pila meri sundong ki jing kai lengba ki kimi pa ki bar ki jongpi pila pat bente yang lawei ka ba pha ka ba phnai ya ki imlang ka salang ka sunong ka thau bat kunju ya kari ba ka jaj meriu hi borok wei ka jing pule nitip ka de ka korda tam hadu ka ta ka jing im jungi wei pi wei don pat ki bong balada ngin pule nginle ayu namar ka jinjar jengi bani okam ka pathai manta juk ka bangiem ngimdon ka jing kurdu kam ka kam ka papu apo ka ri kasi ka bi jungi kat smi le ki kam ki jam ki papu ki bru ki banabar ki nongwei noar ki wan berseng kam berseng jam hade po put sam jong ka bri nyup trap ka jongi han rei pat mangi pat ki bolong trial ka jong ka siap ngiong pat bangi kurdu kam kurdu jam an soi phetang ka wei na ka jing snang upwar ka sop don kama habla than e sup tadau ngiron kam tristom ngimdei than balong ba ki ba su apsup lani ki ba songsuk khamtam wat ka jing pule ladak lem minot ladak lem tristom kumno pinyo ban khai usok ka jing job ki hab don kam ban minot pidot kam ban tristom khana wa pinyo usok ka jing job ladak pio usok ka jing job ka dei ka wei ka jing siu kliang ka ba khmat de na ka jing siu kliang ye kimi pa ki bla trut ya ki jinge rai redang ki bla sha usngi ki bla sha uslap
cái bagi penlut ikimi kipa jong pi ime ipa jong pi ki penlut ipi namta ka jingnang jing tiep namta ka jinglong briu man briu ko jong pi andre kai ko pinsu kliang ikimi kipa ke nawab ipi pinsu kliang onda pila he la sana sengi dakas pa apo rek pinon kam pinsu kliang ki tang na jing minot ba pilong briu man briu ba pinti briu tu play ba tiep ba pitiem bat kamai haka hok tana kliang jong ka yesu no circle hero kamte tang kane ka sien ka ba ni juyarap sigi school akmat jong i headmaster ane ki pranika ki nehka ki budan lang hane yingi kum kasang ki jubun ki kunhun lane ki no ki banta ki bujukwa ban khot chip gas lane bokwa ban khot kita banwan ki program ban pli lane ban khang perda ban hap perda lane khang perda rena kalian kasang song pi bengin nyar ba pini ba ngilek bengin pli perda lane khang perda ki no ki banta Andai hacaka bengin no senyang sha ka bom dehok bengin yarap ngisim yang kena kelak inti bengin senyang yakta ka jing ya trelang bat kino banta lakade kelam kam pule puti lakade hangi loying sem ki baduk bukurdu laki dei ha kino ki banta ki dehok ban yarap ya kita ngin yarap om bengin sulek ban suya don banta ban persobha bestenat tang namta ka jing yonong ana ka jung toy jong wei ar kumban su ong akmat lang jingi berkhoi ba ngijulek banirap ki school ki bubun but ngidon yuro ya ka school jong ka KSU ngidon hangte hapo kabahap hapo karak nyongtung kadi ka jatalong ka bangitip mata ka blok tu ka beri hapo bordar jong ka asam megelia ka don hapo ripoi ngidon ka school jong po ripoi ka di blok tu kadang kambiang kan ka school ka jong pi ba ni ka school ka jongi ka KSU ringili ai pat ka jingarap sabot fight ki school pat ibudon kam jingarap kane kadang kambiang ka school jongi kena pet kini iba mentah hadin ngina kam kendiat ngina kam lep ha henry pat ni sutu pat ba bar khoi ni don kam no ni ka jingarap ni kloi lang ni jingarap om bangi ai jingarap lan ni pet ing school na kalian keseng ni kristian ro ngapor ki sama pule ki budu kelas ai kelas no her ni ju prio kita ki lat begini pule ki sama ki wan lu sem ki buduk busuk kuno begini yo bakin lek berpeteng begini yo lang ki jinang ki tip kum ki yo ki prasamla ni ju don ro wat ya ka jing ai ya scholarship mampai ki samla pule ki bawan nak liang ki longying sem ki bicinjar sha ni ai wa scholarship ni ai nadong sudong ro la ki don de hok badio kumo amne leba ya ka school jungi try ka kambiang kumanta lai putang ka pisim ya kata ka bai banai ke si banai andrai ngadapet nadu utai ngapet nadu ki ID ki muja uniform jong pi par phai dari ngindai kum ngindai khen lajanya ke ju ki school private ngaso ban ai ka jing khublei ya ka managing committee jong ne school ki no punya nyong fi perman ba kine bar phai kilong kede leng ba ka jing punya besar ke jong mulai ba ka jing sampang ni pi ke ne kai ki nong pai nong pi no punya ba ngai skam pro ba pi ki samla pule ba pinya kongu snang ya ki no hikai kumbu ang nadu mene kede ki mi pa ba ar ki jong pi